Na kapor sa kapor laju sakhi ya ka jingla jong ki khun samla ka jilla baro kawai bansei ya ki sap ki phong lengba ka jingshim banta ha ki music video ki short film ki jingshat bat kiwe da ka bathep ha YouTube kawai ka YouTube channel ka bal ai kerteng HSC Shillong kan sa palai pai ba ya kawai ka film lengkot ka bal ai kerteng email ya ka ne ka film lengkot lakre ban palai pai ba ha ka sau tarik ubnai Oktober arajar arpho ha ka por san baje janmin Habayo obanya kren badu tengshop jong kene ka film lengkot usamla gestar nongbet kasamla shiba melim ngap ikong lakantius imli rengkat ru badu ba ban lengba ubade director kilai thu ba kilala ban pendep ya baro kikam bat kidang penkre saban penlait paj ba no ya kene ka film lengkot usamla gestar nongbet ulai thu ba kejing ai kerteng email ya kene ka film lengkot kalong namar babun ka khana ka de shapang ke kamyeng kamsem kumta kini kinoi shimbanta kilabu da ka jingkerpat ban ai ka jingkersan da ka bapej bat pha jingtip sha kiweipat ka banlong kum ka jing ai masimyaki kum kinoi shimbanta ya ka ne ka film lengkot labei tengka da ba Vincent Makri Lisbon ngadai Justin Nongben ngasa apo msning lumberman di ngadai rutin shop juga ne ka film short film tumai mta imei di kadai ka film sepang kalong ling nong sem ko ba mi pagi song katsu di nasoba kepat di baik di soba di pet ban ajeng kesan maka dia story sepang ka ing sem ko bangi kadu syam tai na por ni por ta ajeng sha ngala lu kalai snem mensua ngala sedang madu bang le kong album badi bapa di perbai ke album kong ngadi kami sim di por ngadang kam kena rang don kalai ka saus snem di hadir ketuk tela bun kam no jeng puli ek kami continue ma de hadir mentang ayo kendu par gai baban na tengah sayo ban yolat bangan ak jeng wai lingkong jonga ke jeng kerman di bala aklang bat di nadia medicine le de kutai terter ya isu yo ya chmat berbong pekai yang tangi kena ni kibun makasam dengan iya po snong po thau i kibo don di kena kisaya le ni short film gearing dengan mobile tangba kileran man sa khamat pa isuka on kut na tang tu jinglong position kai po mobile te naru miswang doni tang sem leran ni ande ngaju ong pa ki bat airu kubor ba wan bi sa khamat war leran anda pila ya sisin ne kam sa sutanat bat ni haplong ru ke sama marba ka kam ak film ka ka we ka kam ba pin mi jai penriu hi makum ni juang pa im ka tien im jai penriu te tai Ting jangan kadi sheba milim ngam di ngasa ako laban numparing ya kan ko short film like up ko YouTube channel jong ka HSC Shillong ipila ban like subscribe and share ka keting jonga kadi kong lakan tius imdi asyong ngasa ang te haumsling lum umpi de kung napipoi shimbanta ne ka shopke napoy simbentahang ni namarba idon iwe itu just nongbet la phone yang ai long miss pin tere na em mo ban le kan ka panya aklim te aji sha ngam tim mo ngam pat jumlin ban aklim ai kani ka de ka sen ka baning kong tam rin nga bangan sha ban khat kani ban film pila ban batai kendiat karul ko bakun no shimbanta ne shopke ha kani ka ini tengah sim kum karul kum jong i kakami ma kakami yang aki ong nei ke te nakaliang jonga nga pan mo ka jing yarap na ki paj ba baro bagen sobha ban kersan lem mo hamtam kani kadika ka film ka ba yade hapding sikimi ba sikon mo te kumta lada niyo ya kajing kersan mah bangin nang ya seprang ni don kam hi kumpara khasi ni deban ya kentiu lang iwe mah angkatai boleh hi baro sang ni kenti bang tang yo ni sayo sian man pelaj ni short film ka ai kerteng email ya ka blasim manta da i jesta nombet i dat sheba melim ngap bat imis sim le ke halor kini short film kani kalong ka khana spang kalong yeng kaba pun na padeng jongi ni siam ki yeng jongi kaba kamdon ka jingsuk apdeng kmi bakpa ndai ke ka bajapat
kabajabi ki khon ki jongi pat ke nga kermen ba phinya kersan ngi lamba ini short film ibret bat ba phinya subscribe bat ban share lem yakka I menta kum kalong menta I baka kaskup kabon sari boy te ki artis ki bon ki bar trang shisha amde ki basu ong ba ngi su kwa banlong aktor ni ban le ka ka kajing trang ka jong ki ka ba pelong yang ban hir sani kan banya persang lem banya snai ki film ki baret ki jongi ki jenrwai yang kermen ba kindang mi susu ki bar samla ba don sap bingin nang la banya bikin tio lang kiro hakaliang ka training te ka sem shutam ni mar ba kiding dei ki first timer sudah ke ni sem ba andre ka naga dedication ka jong ki pat ni sup ba dia trekam ki kloy ban no ka met ba mesim ka jong ki ban IT nam ta ka film kim kenya ka miet ka yong wala dai makana ibaret ru dei ki persang ban ai ka babha ke at ki la ki badon ni ka sap la ki ba he ni ki baret kalong ba mi syakmat wat nom le ran wat nom ong bangi ngim don katiar katar hangi menta ka juk ka menta ngi la dom kami ke internet kata di ka baning kong baka kakabu ka mingidon ti ngidon ni ki phone lengba ki phone ki jongi ngila man penong kami ka kila shibun pli ki film ki bela penmi lengba ki film tang na ki phone ro ti kermen ba ki weru kin shem la kata ka juk ka kabu he